Ki program ïalehkai mynta ka sngi ha ka por 6:30 ka jingïalehkai hapdeng ka Slovenia pyrshah ïa ka Serbia. Katba ha ka por 9:30 ka Denmark kan ïakhun pyrshah ïa ka England. Katba ha ka por 12:30 ka Spain kan ïakhun pyrshah ïa ka Italy. Haba phai pat sha ki jingïalehkai ha ka Copa America ka ban sdang lashai mynstep. Ka jingïalehkai kaba nyngkong dei hapdeng ka Argentina bad ka Canada. Kata dei ha ka por 5:30. Haba phai sha ka jingïalehkai hapdeng ka Slovenia bad ka Serbia, baroh ar kin ïakhun da ïap ban ïoh khur ïa ka 3 point. Namar ka jingïalehkai ba la dep ka Slovenia ka mad da ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka Denmark. Katba ka Serbia ka shah rem ha ka England da 1 la 0 gol. Haba phai pat ka jingïalehkai ha ka por 9:30 hapdeng ka Denmark bad ka England kan long hi ka jingïalehkai kaba itynnad bha. Namar ka Denmark kan pyni bor bha ïa ka ri England. Kum ban shu pynkynmaw ha ka samoi ba la dep dei ka England kaba la pynrem ïa ka Denmark ha ka jingïakhun semi final. Bad ka England ka la ïoh ban rung sha ka final. Haba phai pat sha ka ri England hadien ka jingjop pyrshah ïa ka Serbia, ka khmih lynti ban bteng ïa ka jingjop khnang ba kan pynthikna ba kan ïoh rung sha ka round kaba 16. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka por 12:30 hapdeng ka Spain bad ka Italy kan long ka jingïalehkai kaba ïakhaid bha. Namar ha ka jingïalehkai ba la dep ka Italy ka la jop ïa ka Albania da 2 la 1 gol, ka Spain ruh ka jop ïa ka Croatia da 3 la 0 gol. Shuh shuh kum ban shu pynkynmaw ha u snem 2021, ka Italy bad ka Spain ki la kut da ka jingïakhaid da mar la 1 gol ha ka jingïakhun semi final. Hynrei ka Italy ka la lah ban pynrem ïa ka Spain lyngba ka jingïashoot penalty da ka jingjop da 4 la 2 gol. Shuh shuh haba phai sha ka Italy kum ka champions kan ïakhun da ïap ban pynrem ïa ka Spain. Katba ka Spain ki khmih lynti ban poi biang sha ka final hadien ba ka la dep jop la lai sien. Haba phai pat ki jingïalehkai ha ka Copa America ka Argentina kum ka champions ha ka samoi ba la dep kumjuh ruh ka champions ha ka FIFA World Cup ka khmih lynti ban bteng ban ïalehkai bha. Kane ka jingïalehkai dei lashai mynstep ha ka por 5:30 bad kumjuh phi lah ban ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai lyngba ka Jio TV, Sony Liv bad kumjuh na ka Xstream. Te tang kine ngin ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.